ki namar ka education ka de belong all round kam de belong tang ka jing puli ka ba na ka kot habangi ai ka ni jing nak ni start education ka de ka benta ka ba kraw ha ka no ke imlang ka sal namar ya ka lawe jong ka jadin ri ya ka lawe jong ka jela ina panong ba la shape la ni la pinwandur ha ki kamera class kumnoi ki khun ke jongi la yo ban hikai ha ki kamera class kumnoi ya ki khun ke jongi la yo ban yalam ya ki ha ki ko kamera class ka to kan bishar bade ya ka ba kum kanu kalawi ka ba kari ban ka jadin ri ke jongi kan yo ha ba ha ka ta kan dur nga keren da ka jing susah bak nga keren ru da ka jing ke klik ya ka ba nong ba ka dei ka kamram ke jongi kum gani ka pateng ka baminta ya kapan ai kalawe ka babahan na kabenta ki kini ki kina school ki jongi nam ta ki khon ki jongi kadi ka kamram ka jonga kadi ka kamram ka jongki berka kamram jong ki nong yalam ya kapan ai ta ka jingnang ki sat ka bapaka na kabenta ki kina school ki jongi namar kai ka bakin long la sha ka shong kum nu mangi ka pateng ka baminta ni de na kabenta ka jongki but habang ikren niya ka jingnang ka jinsta education kadai ka benta ka bantay ya ka imang nasal ho habang ikren niya ka education kadai gawai ka bang community ba andang natin panpuli nga sayo ikikam dijam kata ka di gawai Henry ka education na niya ka jingnang jinsta kamkut tang ka banginyo ikikam dijam jungi mangintre ka jingpu jong ki education hikalong bantay ya kari bat kajat dinriu ya ke imlang asalang bahkan long kajat dinriu kapapha na kata ka ka badon kam ya ka ba nginte ya ka kalawe jong kajat dinriu ka kalawe jong ke imlang asalang kapapha ka don kam yangi kum ki kimi ki kwa ka don kam yangi kum ki no hikai don kam yangi kum kita ki basan ki ba he ya ka bangin pen ya ki khon ki jongi ya kata ke value system ke bakum ru ke kun tungi ken yo ba kan ni kolong ke ba rakam sibune khamtam yang ni kum kino hikai namar ngar ngari no hikai te nga sutho eta ke jing kordon yang bang nim dei ban khen ni kina puli nim dei ban khen ni kina school bari tangi kina school darang jishim ki bari tangi kina school government shipule bakin pass exam ni kata kampat dia ke bang idon kam kolong ba nim pe ki bagi di jing thaw ba kordon ni ba yakini kadai ka kamram ko jungi kadai ka jinget khle ko jungi ya ka bangin pinsan pin he yaki ha kata ka lenti ka ba ki ken don ka jing so shan ka jing ko jungi ba ken don ka jing so skam ka jing ko jungi ba ki don ki bri ki ba i ha ba ki don ki bri ba long concern ya nganong ipi ha ka jingin ko jonga ka bangay ya lenti kap ni namang ni min swang ni nang ni namang teneng ngari na no kondong imei pa jungi jadi ginong rep ngai ra dir bersha dangret ngilit school artat bin step jan bin si ya masih artat dep nungtung ya rep artat kata ka digajing im ka ba ngi henry nga snongu shibun ya kinong hikai namar kinong hikai ki batbit man hikai kamdei tang baki hikai yang bangin pas ki hikai ya ni kumno bangin im kajing im ka ba kumno ngin im kata ka dai ka ba ki hikai bat nga say ong kata bagi the best teacher in this world is a teacher who inspires. What I mean same. Tinggal sungu sibure ang singim ko jangan anong ipi. Ngalong kum ni ko bangalong. Day na marba ki don nung kinong hikay kiba tiga inspiration niya. Hot ngam mau fan syu ka ik ba hikay kelas ndray. Ngakin mau ki inspiration ka ba ki ay nga lingba ki kintin ka ba ki kren. Hagay singim ko jangan. Ngakin mau man siya. Ang tanglit school sa sinong. Don tayo inong hikay. Ibang kum ni hata ka po ka ng show class 1 class 2 gitu. Isya keren juga nih yang ba. Uni undai uban salong kri siya. Ay ta ka musim ya. Ako ka school ngay gendo to ini kay principal wang men salong ubri uban kiyo kay jing imbe jong. Kasi ako ni nang tak ikna. Dongi na nong kondong di ba jing yo jing kot idu na yung ini leran na marilong nong kondong. Yung leran yung dan ta ka jing so scam ka jing imbe jong Henry. Nagi kikintin ka ba kinong hikay ki kren. Niyo ya ka ani semi ni ya kenturu yang ikum kino hikai nama yang lebih pada no hikai te kari ki kenturu ya ai ba apa hikai kena iki ya bang hikai kena in hikai iki lagi jungi in hikai iki ada musim ya bang kentil ya ki nama ba
himla ban pet ki khina ba kinong ba ki khina kin don baro khoi ki ban yo ban pas ba ya kan ma orang ngang potong hikai Hasinat College kidon ki khina ang te ki bawan nan kondong ki bapli ki bawan ka background betul kidon ki basta hende ngang ki ong khina ngang pet ya kata ka achievement ki joki na ka percentage ka ba kiyo na pet na value ya ka achievement ki joki dang ba fitre sitom bat kile ya ka e ka ba blay ula ai tang sing ai ya pi bat ka efforts ka ba pi buk te kata ka dei ka ba ngang sa ong khina ya ki ba kile ban long ki ba fitre sitom bat kene education kamangala kran men kalong ba kathong chong ka kalong ba andai la yo ige jinang kisat nin wanra kita ka jingkala ha ke imlang ka salang nin penlong kita ka imlang ka salang ka babha ke imlang ka salang ka baron ya kita ka jingkle ka imlang ka salang ka batei iwe yewi pa kata ka dei ka jingku jong ka jingang kisat anong kamdon ka jingmen toy nong ifi larang ilong gibri banang basta kibayo i kerdan kibahedo bayo i doctorate lara kata ka jing nang start jong kam kita contribution na kababantay ya ka jing ha jong ke imlang kasalang ka jong ni laman yo kaburam pertay ning bagi kadang ka jong Henry ladang himdon kita gimlong gibri kibrong useful kibrong constructive na kabanta ka imlang kasalang ka jing nang start ka jong kam don jing pa but kawai ka ba habang ipay ya ka jing nang jing start ho isa nga kuburi yata bailale kumaong iba isnay ilale ya kabaday namar bila ay ya ka taga MPSK mujungi nakabanta ban pet ya ka jingdan kam jong ka school but nakabanta ka jingdan kam jong ikhna habang ile ba ya ka school kamut ile ba ya ki khon ki ki jung ile ba ki khna school ki jung kata ka dei ka ba nis ko burom ya ka jingle ki jung isa but namar ba ka infrastructure kanong ka bodon kam shibune ha ka bidei but kita ka jing pingintiu ya ka jing nang ka jing sta ladang nim don ka kamar kelas ka baba hoy kadon kai kata ti ikhna kila ban pas ban yu hin dalam biang ka kamar kelas su hindai ka jing nang bisa kam long ba ka irang kam di khina ya ka yo ka full concentration ha ka bangi hikai ban yo ka full concentration ya ka ba kino hikai ikhna ki don kam di kamar kelas ka ba hindai kai ka ba nga susi kalong ba habang ipek leng Kun ki school ki ba hatu bentangi i ba kelas 1 ru song hajo kelas 2 ru song hajo kelas 3 ru song hajo dau jo no hikai kelas 1 kelas 2 kelas 3 hikai ha jo ko po te kanong i sia e kalawai jong i kun i jong che e kalawai jong i kena puli apa i kena puli ke dan kalawai ke ba che e kalawai jong em dang kasalan ni don kami ka ban I take investment. Namakan the best investment. Katakan investment bab hatam. Hakanu ka jat benri, hakanu ka jela, hakanu ka ri no ipi. Kadai ke bani I ke investment hagi kun ikti jung. Hot ke jinang start benta kala no ipi. Kadi jingwan juga ni ke artificial intelligence. Kala kamlong suk mensua. Ni kum giban kino hikai ru ni ban adapt ban change. Ki policy maker ru ke ban adapt ban change ke policy kat kum kapor. Kam dai ban ni sa hajo ban ni dai ban keep updated ya ka policy ya ka country kam ko jongi nakabanta ka simen toy jong ki kun iti bagay ka bang kwa ban sukar tindia ya ka banta ka jong hikmi pa india hagwe dai ba ka puli ko ti hikmi ki paru idan ka banta ka bakraw shibune ya ka ban kenti ya ka jingang ista jogi kun ki namar kikintin ke bakhi penan kam karung ha kajimut si pakhat si ko lada ki kemi ki pa ki kren ki penting ki ban pendiau ya ki khon ban pendu man sim ki khon pendu man sim lada rawa ke tu ya ki ki pa pet ki khon ki joki an sim ki kren ni ki da kita ka bisin ka ba kita ka penting ka ban penting ya ki hoy na magpadang ting i mo ba ki kemi ki pa haga jing dom don ding ting nama bangim yo lut di kon ki basta baro khai ki don ki kon ki basta ki don ki kon ki buduna hen dei war ha don ki kon ba kham du daru ni dei ban yesa ni dei ban yalam len ti ki ha ta ka len ti ba ki ru ken long ai haga jing im ka jo ki om bangi yo lut ki kon basta no ki pinga don kon lai ngot ki don lang lang ka jo ka jinga
Kiran nala ka jong jinglong ka jong ki. Kiran ki khun ki ba ngong ki PPT ban yo kat ni ka percentage. Nama ba ublei la ai ki ka jabi ka ba biang. Kiran ba ki khun ki ba di ki yo kham du na ngi hap man hun. Kai ba don kam kolong tam kai yin a men sim ni ki ba kan ai ta ka ba bhatam ha ka jing tere ki jong ki ya ka ta jing pule ka jong ki. But kai ka ba na kwa ban kran dia. Ka ba hab ye dei ba ka jing na ka jing sta. Ka jing na ka jing sta ka don kam ru ye ki khun ban long ki ba koi ki ba kia. Ban yo ki khun ki ba koi ba kia. Ni don kam shibu ne ya ka ban ai ka ta ka jing kershan na yung sen. Bali yung ong ikata na magpagkala don ki research. Ki kena ki ba duna ka ta ka jing koi ki jing kia. Ka ta ka jing ba ma ka met ki jong ki. Ka ta ya ka ni ka development jong ka jing mo ki jing ka ki jong ki. Ka ta ka cognitive development bi ong ti hari kakta ti kimla ban gila ngala ban kimla ban poi sai ka thong ba puli la ai e ka tuga bor haki la kim dan ni jing ko jing kya hoi mana ni ga puli ka wei ga report yang ba hang ni hami khala ya 14% jong ga jing yo ka jing ni pen lut ha ki jing bam ki bom ti 14% nak income ni abang yang tadi we bahaya ru ngong ba ED secret dengan kengga sibnai perlu tadu indri wajar samsta tingka sibna tang secret ni jadi bang khwa ban ong kolong ba ni kong ki kbi paru ni nyale ban ai ke jing bam ka tei ku ni su hoi ni sacrifice ni dia kam tang gini kun jogi ki barang rek ki barang ni kan don kam ni nutrition ba ba ki don kam ban ai ki yang kita nutrition tak bang ni sacrifice ni dia ya ka bang nom perlu lagi pisah ke jangi hang tegi jingbam ki bom tei nrei ke ai bangin go ke ka priority ke long ta ka benta ka jingkot ki jingkhia jadi khum iting jugi na ba ka jingkot ki jingkhia ko mga ong mene ka don ka jingge dei bat kata ka jingla ka jing ki khum ki jugi ya ka tinyo ya ka jingpuli ka ba ba te kata ngi pi ngang ya khot ngi wi re pi khum ki ni bala he bala san ya ka bangin himni ka jingge kle ya ka bangin ong ba ka gemlang salang ka jungi ini terus hitam ya kaba in ai ka jingla ni sta pa ka na ka benta ikon ki jadi na benta ka lawe so ka but kin dia tama kidoli kina school hme ga kwa ban ong ni ki haba phira yo ya ka ni gala ka tabu ka ba ki kimi ki pa ki jo ki ya ai ya ka la ki ban puli ya puli hitam nai tin por ka ya ka por jo ki ne ka ya ka por jo ki terus hitam semua iki kimi ki pa bagila ay fi kata kajing kersan ya set kren ni kene menswa ene thu khara ya fi don do wei khuna ubadai nang thena than balat nang the wan sa hasilong malik puli henai chu poi class anang kli balai mem chu poi class ngalati dei na marba ule kai mobile platform ule kai games timin step umna su banki habab mla su banki min step poi su sige jing puli bar ngong yo tau kena lada mem kala kum ka ni ka jinglong ka mem melon ka ba kikme kikpa kila da penut ya ka pisa ka jong ki ban pas ko ndai mem sim na sim ken ko ya ni men nom la ban pendep ya bi dai ka ba susi ka long tau kena sim na dep sisa ya ka bi ka jong u drop dai ka ba kwa ba dong kolong ba ni kum ki sa ba pi ki hep ki beret ha ba ime pa kila tresi tom kila penut ya ka pisa ya ka ban pas ko ni pi ken ko re kata wat nyau deu thala ya kata ka jinglen la de jong ki kimi pa ken ko re kata trei hitom bat ken mau ya ka ba prinsipal yang ime pa ka jong ki de tangling ba ka jing trei hitom bat ke jing long tipsi wei ba phila trei hitom bat phila long ki khina ki ba tipsi ublei un kerku ya ka jing im ke jong ki mar wa ka tin ke jong blei lu ka ai ya ta ka jing bula bala dangi ko mu ki kimi pa ka jong ublei unyo ban ke ku te tagi ni gitu makin dia te ublei unyo ban ke ku